Ka kabinet jong ka sorkar Meghalaya ha ka jingalam jong Konrad ke sangma menjaga sengi kala pentip pajba sha baro ki nongtri sorkar ha ka ba ki juyo ya ka sengi shuti ke jongki kata khatsan sengi ha kini ki por ki bala dep ha ka shi snem henrei ha ka ni ka kenti ka ba menta nadu menta hi ka sengi kala penbena ba kini ki nongtri sorkar kata ki bade ki government employees kin sayo ya ka sengi shuti ke jongki na ka khatsan sengi sha ka lai phau sengi kata ka bade ka special casual kani ka jingrai jong ka sorkar ya ki nongtrei ki jongka kalong hadin bakiyo i bat bakidon ki katok ne kitai ki nongtrei sorkar ki ba shimbenta hai ki kinja jingale kai sport lagade ha ka national lane international ru kumju shuru kane ka kabinet kalapan bana ba ya kisngi shuti ki jongki la khen ba la sedang ban khen nadu kasngi ba kimi lane bakin lech shaki jaka baki hab ban lech yale ka kane ka jing island jongka sorkar lane ka kabinet ban shim shuti ha kite ki lai posngi kalong kum shibanta ban yarap lane ban kentu ya kini ki nongtri sorkar baju shimbanta ha ki jingele kai sport bat khamtam e na kabanta ban penkre ya ka national game ka ban salong nem arjar arpo nyeu